Ngim shah da lei lei ruh ba u kine u post un ïeng ne na ka Assam. Oh, biang tu. Ya, lam ne ka. Ka kynhun jong ka Ri Bhoi Youth Federation Western Zone hapoh ka jingïalam u Bah Active Pator, u President, bad u Bah Roningwell Syngkli, u General Secretary, ki la hiar sha ki bynta jong ka shnong Balaklapara, Jirang Constituency, Ri Bhoi District, halor ki jingïoh khubor ba ka Assam ka la wan sieh ïa u mawpud jong ka ha ki bynta jong ka shnong Balaklapara kaba dang hap hapoh u pud u sam ka Meghalaya. Haba ïakren sha ki lad pathai khubor, u President ka seng u la pynpaw ïa ka jingpyrshah halor ka jingleh donbor jong ka jylla Assam, ka bym shym la burom ïa ka jingïakren pynbeit pud hapdeng ki ar myntri rangbah kaba dang ïaid mynta. Ngim banse ban wan hi da ka jong ka khmat ban peit ïa kane ka jaka. Te ngi lap shisha ba ka Assam ka la leh ïa kane ka kam ba ka la sih ïa kine ki mawpud ka jong ka. Namar ba ha ka jingshisha ka Assam kam pat dei ban sih ïa mynta ïa une u mawpud. Namar balei? Namar ba ka jingpynbeit, ka lynti ha ka jingpynbeit ka dang don. Te hynrei balei pat ka Assam ka wan sih mynta ïa kine ki post? Te dei namar kata ka daw ngi na ka liang ka seng ngim banse ban wan hiar sha spot ban condemn ïa kane ka jingleh jong ka Assam ha ba ïadei bad kane ka jingsih jong ka Assam ïa kine ki post. Kumno ka lah ban pynshisha namar ba ka sorkar India kam pat pass ïa une u pud u sam. Balei ka sorkar Assam mynta ka la wan ban sih ïa kine ki post? Click na. Click, click. আচ্ছা। আমাৰ ইয়াতে উমচুৰু গাঁৱত যিবিলাক এৰি অসমৰ পৰা মনে মনে আহি অসম ছাৰ্ভে বুলি 21-22 এনেকুৱা লিখিয়ে যি টিলাৰ পুতিছে, এইটো মনে মনে পুতিছে, আমাৰ উমচুৰ গাঁৱৰ মানুহ নাজানে। এইটো মনে মনে পুতাৰ কাৰণে আমাৰ গাঁৱত আগত আমি মিটিং কৰিছে, সকলোৱে চাইন দিছে, আমাৰ 180 ঘৰ মানুহে চাইন কৰিছে, মেঘালয়ত থাকিম বুলি ৰাজাৰ লগত। আমাৰ ৰাইজে মিটিঙত পূৰা ডিক্লাৰ হৈছে। মোৰ ফালৰ পৰা এইখিনিয়ে ক'ব খোজো।